Ha kawei ka sngi ka kmie jong u Don katba ka dang bunkam ha ïing, ka la ïoh ka phone call na uto u architect uba ka mut ban phah ïarap na bynta kato ka competition. Te ha kata ka por u la phone kylliang ïa ka namar ba u mut ban ong ha ka ba um treh shuh ban ïarap ïa kata ka project kaba ki phah, namar ba ki slem palat ban ai ïa kata ka pisa kumba ki la ïakut bad u. Te bad ka daw kaba pynlong ïa ki ba kin slem ban ai ïa kata ka pisa ruh, ka dei namar ba ka jah noh shiteng na kaba ki la thmu ban ai ïa u. Kumta kim shym la ïoh lad shuh ban siew kloi ïa u. Te ha kata ka por katba u Don um pat poi ïing, ka kmie jong u te ka la lynga la i kumba kan khleh bieit, ka la shu ïaid sharum sharum, shaneng shaneng namar ba ka la khia ka mynsiem mar shu ïohsngew ba uta u architect um treh shuh ban ïarap na ka bynta kata ka competition. Namar ba ka la kwah palat ban ïathuh ha u Don, khnang ba kan sting ka jingmut jingpyrkhat ba kin ïoh ban ïapynbeit da kumno kin leh. Te u Don ruh ha kata ka por sa kham shiphang hi u poi ïing noh. Bad u tang shu rung ha ïing, ka kmie jong u Don ka la batai lut ïa kaei kaba uta u architect u ong ha ka. Bad ka la sngewsih shisha na ka bynta kata ka competition, namar ba ki la pyrkhat beit ba kin sa jop ïa kata ka competition. Te ha kata ka por u Don u la kulmar jingmut thlim bad u sdang ban tim ban tla biang ïa u khun, namar ba u kynnoh ba dei na ka daw jong u ba u tuh ma u ïa kata ka pisa ba sa jia kumne ruh. Te ha kata ka por ka kmie jong u Don ka ong ïa u, me la ngeit shisha ne Don ba u tuh u khun jong me ïa kane ka pisa kaba jah? Te u Don ruh u ong, hooid, haba ka don ha pla jong u te, da ym dei re ma u te mano hi kin ban leit pynthep ha pla jong u. Te katba ki dang ïa bun nia hangta, ka wan noh sa ka Viviana bad ka la ïohsngew ba ka kmie jong u Don ka ong kumta. Te mar shu wan hangta ka Viviana ka ong ïa u Don, phi la sngewthuh em Don, kumno i mei jong phi i mut? Te u Don u ong ïa ka, mut ïa kaei, ngam sngewthuh re. Te ka Viviana ka ong ïa u, ine i mei jong phi i kynnoh ba dei ma nga ba shim ïa kata ka pisa. Te ka ïam artat hangta. Te ka kmie jong u Don pat ka kren kum bymman ïa ka Viviana bad ka ong ïa ka, wow, mynno nga ong ba dei ma phi ba tuh? Te ka Viviana ka ong ïa ka, te ïano hei phi mut ban ong haba ngi ïa don briew tang kumne ha ïing? Te katba ki dang ïa kajia hangta, u Don pat u la sngewwit palat, u phet noh bad u ong artat, ni kane ka ïing te la kum ka ïew luri lura. Bad u ïeng noh artat nangta, u khlem bam shuh, u leit noh sha kamra, u thiah noh. Te ha kawei ka step, ynda u Don u la khie thiah, u khlem leit dih sha, hynrei u leit direct sha kamra jong u khun, namar ba u la sngew sahnud palat ba u khlem kren naduh katu ka sngi ba jia kumtu. Te u la pyrkhat ba ïoh lehse u khlem bam u khlem dih, namar ba u la ong ïa u khun ba un ym mih nangta na kamra. Te u la leit peit noh ïa u sha kamra. Tang ba ynda u la poi sha kamra jong u pat, u lap ba u khun jong u u khlem don shuh ha kamra. Te ha kata ka por u la lyngngoh bha bad u la pyrta ïa u tang ba ym don ba thied satia. Te sa kham shiphang u ïohi noh ba ka jingkhang ïit ka la plie bad don u tyllai hangta uba hiar shapoh. Te u la shu mutdur hi ba u la phet tharai, u la mih na kata ka jingkhang ïit. Katba u khun jong u pat u la poi sha hospital ban leit wad ïa ka kmie la jong, namar ba um tip shuh ïa ka jaka sah jong ka, u la klet ba ka ïathuh shisien. Te u leit kynduh noh ïa u doktor, u khie kynmaw ba ka shait sumar ha u, kumta u leit kynduh ïa uta u doktor uba sumar ïa ka Elena. Bad khnang ban ïoh jingtip ïa ka kmie shaei ka don, te u khlem artatien u leit hi hata hospital. Te ynda u la kynduh ïa u doktor, mar shu plie ïa ka jingkhang kamra doktor, uta u khun jong ka Elena u ïeng na jingkhang bad u ong ïa u doktor, hello doktor, nga mut ban wan kylli na phi te shaphang i Elena, namar i dei i patient jong phi em? Te ha kata ka por u doktor u la shu mutdur hi ba u dei beit u khun jong ka Elena. Kumta u la phah rung ïa u, u ong, hooid baba, i dei i patient jong nga, ale shong ngan sa batai ïa phi. Bad u ong ïa u, hashwa ba ngan batai shaphang i Elena, Te nga kwah ban tip shuwa ïa ka kyrteng jong phi bad phi dei ba kumno. Te uta u khynnah u la ïathuh ha u doktor ba u dei u khun jong ka Elena. Bad mar hangta hi ka Elena ruh ka wan rung noh bad u Eden bad i khun jong u Eden. Namar ba ki mut ban wan check up ïa ita i khun jong u Eden. Te ha kata ka por ka Elena mar shu ïohi ba don u khun la jong ka la kyndit palat. Namar ba kam poi pyrkhat ba kan siew kynduh ïa u. Nalor ba ka la miss palat ïa u khun. Te u khun jong ka ruh mar shu ïohi ïa ka kmie u ong ïa ka, Mei, map ïa nga ba nga pyni jinglong basniew ïa phi ka por ba mynshuwa. Bad u ong de ïa ka, phi tip mei, nga miss palat te ïa phi. Na kata ka daw nga poi shane hospital ban wan wad ïa phi. Te u khreh ïam artat hangta. Kumta ka Elena ka kdup ïa u, ka doh ka dait ïa u bad ka ong ïa u, kumno khun phi poi shane? Phi la ïathuh ha i papa jong phi ba phi wan shane? Te uta u khun u ong, em, nga khlem ïathuh. Te ka Elena ka ong ïa u, phi hap ban ïathuh khun. Namar ïoh in sa wad ïa phi shibit te, in sa lam wir em i pa lada phim don ma phi ha ïing. Te uta u khun pat mar shu ïohsngew ba ong ka kmie kumta, kynsan kynsan u jubab ïa ka u ong, em mei, wat leit ïathuh re ha i pa. Namar nga tieng ïoh in sa shoh sa dat pynban ïa nga lada i lap ba nga don hangne. Namar ba ki kynnoh tuh te mei ïa nga, ki kynnoh hana ba nga shim ïa ka pisa jong i pa. Tang ba jingshisha ngam shim te mei ïa kata ka pisa. Nga kyndit ruh ba kumno ka don ha ka pla skul jong nga, i ong hana ba i ïoh ïa kata ka pisa hana na ka pla skul jong nga. Te nga pat ngam tip ei ei ba ka don ha kata ka pla. Nga la lyngngoh kein mei ba ki kynnoh kumta. Bad lada nga ïathuh hok ruh ym don ba ngeit satia. Nalor ba ha katu ka sngi ba lap i pa ïa kata ka pisa ruh ngam don te mei ha ïing. Nga leit lehkai football bad ynda nga wan ma nga pat i pa i kynnoh ba dei ma nga ba shim ïa ka pisa jong i. U ïam artat hangta namar ba u tieng ba ïoh sa ka kmie ruh kan ngeit ïa u kpa. Te u ong ïa ka kmie, phi ruh phin kynnoh tuh ïa nga kum i pa em mei? Te ka Elena ka ong ïa u, em khun, balei ngan shu kynnoh ïa kaba nga khlem ïohi? Sngap khun, wat ïam, i mei in ym kynnoh kulmar kumta kum i pa. Nangta de ka ong ïa u khun, tang ba nga hap pat ba ngan pyntip ïa u kpa jong phi ba phi don shane namar shibit un sa lam wir te khun ban wad ïa phi bad un sa leit ai pulit te phim tieng re. Te uta u khun ruh u la sngew mynjur ïa kata kaba ong ka kmie. Te u ong ïa ka, hooid, ka bha ba phin pyntip ba nga don bad phi. Te ha kata ka por ka Elena ka ong ïa ki, ïa u Eden bad ïa u doktor, ka ong ha ki, wat nym sngew ei ei mo, la ïa shongkai noh phi sha. Te ngan leit noh nga shabar, ngan leit kren bha bad u khun ïa kaei kaba la jia. Te ma ki ruh ki ong, hooid, ym lei lei, khie leit, ngi ruh ngi sngewthuh hi ïa kata. Te ka mih noh nangta kamra doktor bad ka ïa shongkai noh ha phyllaw hospital tang baroh arngut shi khun.